laong ba shi sen don ko we ka kan thei ka basa ha ko we ka snong ret bat kan ni ka kan thei ka long ka kan thei ka ba dom riang ba ka ju dom ka ju tim ka ju tla ya ki bru wat ha ikam i barit ro bat hateng ha ka jing dom jong ka kan thei kam ju perkhat arsin kat ki ba mi na shin tur jong ka tim ka tla ya ki bru bat hateng ka panmong ya ki bru da ka ne ki jing tim jong ka bat hadin balaja ka jing dom jong ka syab be ya ki kintim ki ba ka pandon kam ha ki por ba ka dom baro ki ba hayeng hasam jong ka ki singusi ki khuslai namar ka ne ka jinglong jong ka ne ka kan thei bat ka yeng ka sem jong ka long ying long sem ka badap da ka jingya mai man la ka ski man la ki por bat lajia ha ka we ka ski one away or riu start ha ka yeng jong ki bat ka lej ha uni or riu start bat ka yatho ya ka ta ka jinglong dom riang jong ka sungubha se riu start ai hanga ka dawai bangan panca ya ka ne ka jing dom janga kumno ngan le bangan light na ka ne ka jing dom riang jonga namar nga sing tho balang ba ka ne ka jing dom janga ngapan singosi ya ki bahaya nga sem janga ngapan singosi ya ki marjan marpa janga bat bon ki we ki singosi namar ka ne ka jing long jonga uni ustad kat ba orang shong ta ban skap ya ka ta ka jing kren jong ka ta ka kan thei bat u ong ha ka ngan ai happy ka we ka dawai bat di ya ka ha ka por ba phidom bat usai artat ya ka we ka bilor ka badan ka ta ka dawai bat u ong ha ka ta ka kan thei haman lagi por ba phidom lane ha ka no ka khlimat ka ba phidom shim ya ka dawai bat panjau sau jaw ha uthale jong phi bat ko ya ka to dawai kumba shi pho minute ai tamba kan mau shi sen ba phila panjau ya ka dawai ha uthale jong phi phim de shu ban ang phim de shu ban kren phi ban skap jar kumba shi pho minute ai bat hadin ba lo ai ya ka kan thei ya ka dawai umi no na ta ka yeng jong ki kumta ka kan thei kala shim ya ka ta ka dawai mereka le kumba ong uta ori ustad haman lagi por baka dom ka penjau sau jau kata ka dawai ka ba ai uni ori ustad bat ka ngap jar kumba shi pho menit bat kumne shu kumne ka le haman lagi khlimat baka dom ha ka jing im jangka bat ha ga we ka sngi la ka kendu kinu ki jing kendu ha ka jing im jangka kala ja no kata ka jing dom kala la ban kontrol ya kata ka jing dom jangka da ka jing ngap jar ka ba shi pho menit bat kumne shu kumne ka ya biteng hado hanyo sngi hadin hanyo sngi wan biang uni urustad hayeng jongka bat kan ne ka kan thei ka dap da ka jekman bo khrao pan i ya uta urustad bat ko ong ho arustad ko to dawai ba phi ayanga ka tre kam chicha na khlem dom shu manta ha ka jing im jonga na khlem dom shu ya ki marjan marpa ya ki perlok projor bat kham tam ya ki ba hayeng asam jonga bat kumne ka wan phai no ka ta ka jingsuk jingman hayeng asam jongi uni urustad haba uyo sngo ya ka ne ka jingkran jong ka ne kan thei usur khir mun bat u ong ya ka kam shem don kanu ka dawai ha ka to ki pilor ka bang IP Henry ka de tang ko phila control ya ka jing dom jong phi na ka daw jong to ka dawai Henry phila control ya ka jing dom jong phi de lang ba ka jing la jong phi phila ban control ya ka jing dom jong phi da ka jing skap jar ka ba shi pho mun kumta ngan ong phi ba ya ka jing dom ngila ban control ya ka da ka jing skap jar namar ubru ubadom upun mi ya ki khitin ki ba pun mong ya ki we ka ba wanra sha ka jing ya sho ka jing ya mai kumta ngan ong phi baka dawai jong ka jing dom ka de ka jing skap jar hato pichu perkhat balengi kaang balengi krana ka sur ba jam ha ka por bangidom wat langidon hajan ro namar ha ka to khlimat ka bangidom ka men sem jongi ka jangai wat la ka met jongi ka hajan Henry ka men sem jongi ka jangai iwe na iwe kumta ka panlong ini bang kaang bat ban pendon kam daki sur ki ba jam bat ha ka por bangidom ni pendon kam daki khitien ki ba panmong ye ki we kabalong kumba ai phniang ya ka ding ka jingdom ka wanra ya ka jingya mai hap teng ki armut ka jingdom om tang ba ka wanra ya ka jingya khajia ha ka jingmot jongi Henry ka wanra sha ka jingi khajia ha ka metro don gi por ka wanra sha ka jingya sho ka jingya dat ka jingman sao bat hadin ki sababe pat nakata daw ngong phi ba ha ka por bangidom persyang banlong ki ba jajai skap jar shiphang bat phin yo sngo ba shiphang kato ka jingdom kan chano nangi pat nakata ka daw ngong phi ka bahayangi bangin skap jar shiphang ban ya ka bangi babe shi jingim